ST Affairs? Ka daw jong pynlong jong ngi kum ka association hi baroh kawei ban wan hangne hapoh SP office mynta ka sngi ka long ba ngi wan ban buh ïa ka jingujor ka jong ngi, ïa ka jingpyrshah ka jingkamai jong ki private vehicles hangtei hapoh Lumshillong, ka jingkitkhlieh jong rangbah shnong jong ka Lumshillong. Te mynta ka sngi la wan ban ai ka jingujor ka jong ngi hapoh u SP. Te u SP City um don namar ba u shim shuti. Tang ba ngi la ïoh pat de ban ïakren bad ki heh pulit, bad kiwei pat ki officer, te ka mut kane ka kam ka nang ïaid shakhmat. Te ngi ruh kum ki association hi ngin ym shong thli kti haba ïadei bad kane ka kam. Namar ba ka jingsngap mynmen ka jong ka Rong Shillong, namar ba u kham treh ban pyntip ïa ngi, u ïaid da lade hi shakhmat ïa ka kam. Te nga ruh nga shu don kawei ka jingkyrpad pat na bynta ki ar shnong, kata ka long ka Raid Laban bad ka Pomlakrai Pyllun hi, sngewbha ba kin ïa pynbeit noh kham kloi na bynta kane ka kam, namar ba kan ngin ïoh pat ban shong, ngin ïoh pat ïa ka shongsuk shongsaiñ.